U Mawryngkhang uba hap ban ïaid kjat kumba 40 minit na surok ha ka shnong Wahkhen, u dei u mawbah uba jlehkai bad ïaid ki shrieh mynshuwa. Hynrei mynta u la long ka jaka jngohkai ba pawnam jong ki briew. Mynshuwa katei ka jaka ka dei kaba ju mareh ki mrad ki mreng, namar ba ka dei kaba long riat. Hynrei naduh u snem 2016 hadien ba ki briew jong katei ka shnong ki la pynkylla sha ka jaka jngohkai, ka la long pynban kaba khring ïa ki paidbah kylleng namar ka jingitynnad ki sawdong jong ka. Ym tang u Mawryngkhang hynrei na lynter ter ter ka don ka wah Mru Wahrew kaba khuid kaba lah ban sum ban sait, ka jingkieng ba la shna da ka Tourism Promoter Trekking Society Wahkhen. Kawei kaba paw bha ka long ba ïa kane ka jaka jngohkai la tip ruh kum ka jingïaid kjat ha ka jingkieng siej ne Bamboo Trek, namar ba ha shi lynter ka lynti ban poi sha u Mawryngkhang la shna da ki jingkieng siej ki dieng ha kiba bun bah ki jaka. Kawei ka jingkieng siej kaba khring bha ka dei ha Riat Mawkhlieng, kaba jrong 100 meter, ha kaba mynshuwa ka dei ka jaka ïaid ki shrieh, hynrei mynta pat la ïaid da ki briew. Ha lynti ban poi sha u Mawryngkhang ka don ka wah duid kaba khot ka Wah Sin, kaba shngiam bad kaba sngur ban dih ruh. U Mawryngkhang ha ka hima Khyrim u la don ka khana puriskam bad ha syndah jong u ka don ka lok kaba kyrteng ka Ktiang, kaba u Mawryngkhang u ïada ha ka por ba u ïaleh thma pyrshah bad u Mawpator uba don sha shiliang ka wah Umnup ka hima Sohra. U Mawryngkhang u la jop thma pyrshah ïa u Mawpator da kaba pynkut ryndang. Kane ka jaka jngohkai ka dei kaba la pynbna, shna bad pynlut hi na ka Tourism Promoter Trekking Society. Kan pat ïoh jingïarap na ki nongpynlong jaka. Jericho. Wah Sin, kaba ngi lah ban ïaid lynti lyngba nangne sha Mawryngkhang. Bad kane ka um ka long kaba khuid, kaba khuba. Bad kino kino kiba wan ïaid kai shane ki lah ban dih, bad ki lah ban sum ban sait hangne ruh. Ym don kano kano ka jingïaklia, ka dei ka tyllong um kaba mih nangtei na khlaw hi, kaba long sngur bad kaba sngewtynnat hi, da shyrkhei nangne bad sum hangne. Jingkyrpad na bynta ki baroh ki nongwan jngohkai shane, kine lane ki nongwan kai, ba ki sngewbha ban leh khuid, ba kin ym bret da ki biktor ne kino kino ki plastik kiba long kiba pynjaboh ïa kane ka um, bad kumjuh ruh ïa ki sawdong sawpun hi jong kane ka lynti ban ïaid shaduh Mawryngkhang. Une u dei u Mawryngkhang. Hajrong une u Mawryngkhang mynshuwa eh, hangne ka dei ka jaka kaba ki lehkai, ki shongkai, ki shrieh. Bad ha kata ka por ki briew ki, tang ki jait briew kiba snah bha ban kiew hangne, hynrei bunsien hi kim ïalait ban kiew hangne. Hynrei mynta pat la wan ka jingtrei shitom jong ki trai shnong shane, kata ka society kaba ki ïa shna hangne, ki lah ban pynlong kum kane ka jaka jngohkai pyrthei kaba long kaba itynnad bad kaba lah ban ïohi ïa ki sawdong sawpun jong kane ka mariang kaba don hangne.